ka por ba u dang khyllung, u hep rit e lambok dkhar. U la duh noh ïa la jong i kmie, kata i kong Pynïasoh Langdkhar. Ha kata ka por ki dang shong ki dang sah hapoh Kynshi Moria. Hadien katto katne snem pat, ynda u la leit shong leit sah shapoh Wahsih ryngkat bad u kpa jong u, u Bah Shelter Markhan, u la duh noh ïa la jong u kpa bad u la ban shong ban sah bad ki kmie ki kpa ki jong u, kum uta u khun swet u bym don shuh ki kmie ki kpa. Hynrei une u hep rit mynhynnin ka sngi, kata ka 20 tarik u Ïaïong 2024, u la pyni ïa ka mynsiem ka jingshlur ka jong u, haba u la pyllait im ïa kawei ka samla na ka jingngam jyllop ha ka wah Rilang, kata ka samla Shaphibanroi Thongni. Une u hep rit u la ïathuh ba haba u la ïohi ba ki arngut ki samla kiba sum ha katei ka wah ki la ngam jyllop, bad ka Shaphibanroi ka la leit ban ïarap ïa ki. Bad ma ka ruh ka la shah tan lang sha um, bad ha kaba kum kata ka por, haba u phong tang ka manen u la mareh wut wut ban leit ïarap ïa ka. Ha ka por ba u ïakhun ban tan ïa ka shabar, hynrei ma ka ruh ka la ïoh bat na ka khlieh jong u bad u la ngam shapoh um. Bad ka kjat jong u kim shym la kynduh satia hapoh khyndew. Hynrei u la ksah doh ïap bad u la ïoh ban mih, ban ïoh ban pyrsad mynsiem bad ha kum kata ka por u la pyni ka jingshur ka jong u. U la ïoh ban tan ïa ka samla Shaphibanroi shabar jong ka um bad u la ïoh ban pyllait im ïa ka. Ïa ka samla Shaphibanroi la pynkit noh shapoh Mawkyrwat Civil Hospital ba kan ïoh ïa ka jingsumar, katba ïa ki arngut kiwei pat kiba khlad noh ha kane ka jingïap jyllop la rah sha ka shnong Wahsih na ka bynta ban pyndep ïa ka jingleh nem kaba khatduh. Kane ka kam shlur jong une u hep rit uba dang 13 snem ka rta ka long ka dak jong ka jingkyrmen bad ka dak jong ka jingtngen na ka bynta ka shnong Wahsih hi baroh kawei kaba la kah u lyoh ba dum namar kane ka jingjia kaba sngewsih ïa kine ki arngut ki samla ki la leit ban sum ha kane ka wah Rilang. Kong, haba nga wan jingpa lah te ta lait. Ta nga sa wan hot chiap nga wan chong. Ta hadien nga chong ti nga leh leh nai. Chane leh ti na. Ta hadien ka orpan ïarap, ka ong ïarap, ïarap, ta nga nang phong ta dia banian. Ta ka ong pan ïarap, ïarap de. Ta nga dih sap te law are, ïaw are, dang phong cheng de de ne. Hadien sa or ngait dan sa ta we. Ong ma dih la dih, ta ong or law sap te sa or dih dan. Ta hadien ti nga or dih ïarap. Ta nga noh ta um. Tu khyndew re. Tu khyndew re ta ka or chan ïa nga li tyrpeng. Nga lut hapoh. Ta nga or chu nguid um khyndiat na. Ta hadien ti or tang kilik, tang kilik or pyllait, or khimoit. Ta hadien nga tat khiring synsem. Or sah lut lut. Ïa chu ring la kiat ala ktei wa. Ka sa or lar dan ha kner. Tat tawin.